pi kwah ban shakri shisha yau try kata ke jingkeli ya ke bangai kwah ban keli ya fi ya ne ke por ka bamenta ngai bon na preng chu fi kwah ban shakri U Blei bon na preng chu fi trang ban lei na ka mentau try kwah ban fi kata ke jingkwah ke jong fi ke de ke basutna kata ke jingkwah ke jong fi shisha ke de ke jingkwah ka badai hiru pi kwah ban shakri shisha yau try mereka kwah ban ongi fi ke ne ke por ka bamenta shwa ba pin shakri yau try pi hab ban ya kendu ba uksoi pi am pastor kumnum ta hoi kata ke jing shisha shwa bin shakri yau try pi hab ban ya kendu bat uksoi ban nga kwah ni fi na ka tien ke jong Blei ba kata ka long yau jisu hi u jisu de unuksa ya ka bangi hab ban pet ya ka bangi hab ban refa ban kata ka de shwa bu jisu un sedang ya ka ministry ke jong u jisu u hab ban ya kendu yau syaitan hoi ka babel ke thu ba anda ba la pen baptis yu jisu dau yones ka wa Jordan ba anda la pen baptis ya u layalam ya u da u men sim ong ka tien ke jong Blei mdei ba layalam daladi ne bo kwa daladi ban lecture cloud henry layalam u da u men sim ba kwa ban fi la da pi la yo men sim jong Blei wat nom yalam hino daladi wat nom im shu ka do henry im ho men sim ba men sim un yalam ya pi syakata ka ba ukwa ya pi ban yalam ba u jisu anda uladap ya ka ka jing pen baptis ulai lecture cloud da ka jing yalam ka jong umen sim ba khoi but la yalam mi u da umen sim but u jisu u dan hari cloud sao posni sao pomit ani kam dei ka basuk sao posni sao pomit la da ka dei ha ka do dan ki breu ki bla persang ha ka do ban sha jingit sao posni sao pomit ki yap ro na kwa banong ifi u try dei bo ulet da ka bor ga jong u jisu dei bo ulet da ka ta ka jing start breu ga jong u rei u la le da ka bor ga jong wen se ma khoi kan ma bo jisu ru de 100% u dei hi u breu u thai u sam thia u thngan but kwa banong ifi ga ne ka sngi ga momenta yo try la yalam do men sim ba khoi de hang ta ha ba la yalam u do men sim ba khoi wala da u khlam di ga wat tang shi klat ru ne u khlam bam wat tang shi kham ru ga ga jal ne ta u kpu henry ulala ban im sao pos ni sao po mi ba u dan ha ka ri siap ong ga clean ga jong Blei ha ga ta ga ri cloud ne ta ga desert ka ba ter khong ba nang ta ka babel ke thu ba la dan stang kim rat cloud ong ga clean ga jong Blei ani ka ba shirkai shisha ba ka jingem ka balong marwe ka jingem ka ba shirkai ba ram tang ga ta sa ka jing shit min sni bat ka jing kriat da miet kam dei ka ba suk kam dei shisha ka ba jam lada dei ha ka ba kinja do bon ki brukin pai dien no lada kimat kat ya kata henry yo jisu la ya lam da umen sim ba khoi dei ta yo snow ya kata ka shit yo snow ya kata ka kriat yo snow wat ya kata ka tngan ru namar habala ya lam u da umen sim ba khoi udan ha ka presence ka jong Blei udan ha ka presence ka jong ukpa but ya ka ba udan ba ukpa u shong hang ta but snow ya kata ka ba kinja do snow shu ya kata ka ba kinja do but hadin jong kata sao pos ni sao pomiet u hab ban ya kendu but uksut markmat u hab ban ya kendu but soitan but hang ta ken la tenju ya u jisu ya kini ki lightly ki jing tenju ka wei ka long yuk pu ka ba ar ka long bo un kan thi no ang tin jrong jong ka temple but ka balai ka long ya ka ba u soitan ong mendam man mani yanga lightly uhab ban ya kendu ya kini ki jing uhab ban ya kendu what you soitan markmat bang ka no fi kan ka sngi ka mentala da pi kwa shisha ban shakri Blei phimla ban ngalayo men sim khoi man tang ya lap no ka gospel ngalayo shisha ya ka jing pen slack ka jong Blei ngan let no ban pla yo jisu phimla ban let kumta phimla ban let no komne phi hab ban ya chwa lengba ka ne ka lenti padu try un tenju ya phi la fi la ya shisha ka do ne ha u men sim shisha u jisu u ya ha u men sim tadeng tau la ban job ya kata ka jing thangan ya kata ka jing sliang ya kata ka jing shit ya kata ka jing kriat ya kata ka jing tenju ka ba kraw ya kata ka jing long marway ya ka jing sosat ya ka jing kordit ulala ban job ya kata namar bau klem ya hagado
Hendrai ulayat hau men siem namar balai lam uda men siem kwa menong ifi da fi kwa ben shakri blai u blai tenju ifi la piyat ha do ne piyat hau men siem un tenju shwa pi ba non dala dap tenju nang ta un sapa yo soitan sendan ba pinya kendo yo un pa da uksut ban ya kendo bat pi ba den ta kwa benong ifi ga ne gasni shwa ba pin sedang ge jing shakri piyat ban ya u blai un tenju ifi pada yang ta lada pi job ya kan ni ke jing tenju fi ya kendo senan yok sut ya ka ba on pen shoi ya pi bala fi la ban job se kata pi la ken ban shakri ya try fen pet maka babal ke thu ya kata bahadin ba jisu ula job ya kata ka sau po sini sau po miet ba ula job ru ya kata ki laiterly ki jing pen shoi hadin ta umi nang ta baru lek ban pen khia ban pelat iki breu iki bapang iki sitom bisa te bisa khom ban be iki ksoi ban pen im ya kita ki bayap dei ta bu try upenan kam yau jisu ba jisu ulong ubajab ba jisu shisha wa hengi gene ke nuksa wa hengi gene ke lenti ya ka ba shwa bangin let chatai shwa bangin shakri shisha ya u ngi ha ban ya leng ba kini ki jing tenju la dangim pat ya ya kan le sing chu shakri u blai tang ha ba kan jado le sing chu shakri u blai tang ha ba kan jabril tadeng ta kam ju jaga kamba la pang ru pa se doktor ni la beksud ru pa se hospital tadeng ta kwa banong vi la ya leng ba kini ki jing tenju ba kini ki jing pen shoi vi la ban be ya ki sud ba gadai kata la ki pang ru vi la ban duai ba kin yo khia ken tengah kwa banong ifi kan ke ski ke bam ta le si piat kan ke lenti jong kari cloud mentah piat apa deng ke jing apa deng ke jing terkong apa deng ke jing long marway ke jing snow marway pi snow shisha baki pressure na kaman ban na ka diang pi snow kum ban khlut ta khli ke jong pi snow kum ba pin dump bitar snow kum ba shisha ki wan ki pressure le si ki brew ki marat cloud kan ma kan ki marat cloud pi snow ki surging ki marat cloud jing sungshir kai ha ka ta ke jing ya lenti jing fitang pi snow marway pi snow kum ba mdan mano badan ka liang ke jong pi snow jing snow shir kai jing snow triem jing sha berngem jing sha bersit lalu si jing sha tim jing sha tala lalu jing sha le ben ke jing ke jong pi sha ka kum kata kwa ba dong fi sha da ke jing kemen baka babel ka ong ya kata ku pra banget to nyau ke jing kemen sudah apa fiat leng bagi jing tenjuk gi babon jai boleh lah tenjuk ya fi ke da ba blei equip ya fi upenjana ya fi nak abentah ka jing shakri tading ta anda fi fil adab gi ni jing gi jing ele gi jing tenjuk gi babon jai gi jing gi jong fi dan pedeng jang hagani ke por ngaso fil sha e hulok gi ni khon khroi hang ni le si fil adu ya ka kam le ni fil sha top sha syukur le ni fil sha ben pat men sim le ni fil sha le ben sha le dusman na ke jing im ke jong fi shakni wat ke yeng ke ba pipi don le se fila shakni kata ka pisa ke ba pipi don le ni ka ba kum kata ki jing ja ki ba snow shir ke jing im ke jong fi snow kum ba ka lenti ke jong fi ka lakut renga kwa ba nong fi ke ni ke de kam de ke lenti ka ban kut no ka ni ka de ke jing tenju nyau ke jing kemen sudah bu trai ong kon mentanga penya fi lang ba ke ni ke cloud ka ba kenja ka penya fi ha ke ni ke cloud ka ba marway ka ba itriem ka ba shit ba ka ba create ka ba kerdo ka ba tangan han renga kwa ba nong fi bang apnya lang bai kan ni khnang ba mo phi phin long ken kita ki ba bit na ka banta ka jing shakri ba hadin nang ta na fil job ya kan ni kan wan ka jing penchoi no so ki lai tli ki jing penchoi lai tli ki jing penchoi ko bang aladap keren hagi kita yo bal adap un penchoi fi na ka spa un penchoi fi da ka bor ba da ka buram lada fi job so ya kata lada film it chu ta ka spa film it chu film kwa chu ta ka bor ba ka buram fil job hadin ba people job ya kata pin mi syaka perthai pin mi kan syaka ga feel syaka madan badeng ta bo blai penon kam ya fi ki ba pang kin yo kya ki ba shitam kin yo ya ka kamba ba fin yo i ga jing trai ga jong blai ha ga jing em ga jong fi ta deng ta kwa ba dong i fi ga ne ga sngi wa nom do man sim ha ba pi ya lang ba ga jing ga jing pang jing shitam ga jing kerdo ga jing em ga jong fi ga jing sa marwai ga jing em jong fi mlai lai nyau ga jing kemen sudah ga tien ga jong blai nyau ga jing kemen sudah mau try pen ya fi lang ba ni ki kenang ba fin don ro ke jing ai sha bat hadin nang ta kwa ban ong fi job ro ye ke jing pen choi ke babon pule ba ke tin ke jong blai ke jing pen choi kin wan ba jisu u job yu soitan na mar bu don ye ka tin bu ong be na balatho badeng ta wong hadin yu soitan shadin me soitan shadin na balatho wong
men shakri u try bo blei jome ba tangi u ben mani u try kata di last ti percoi ka bo try ong shadien ma shaitan ba kwa au nong fi fila ya de kan ti u shaitan si chau nong shadien jang fi ya ka ba fila bo u try khmat fini ibet ya ka kamba mar try bu ya nakmat jang fi fini ibet iki ba krau ki ba pala ga jing im ga jang fi ta rawat ju ku slide la fi kwa bo blei penan kam ga jing im ga jang fi fiat ban ya ya kan ga lenti kan fiat ban ya de kan lenti kri klau fiat ban ya kan du ru ba du sut ta dei ta lei ya roi try ngan doi nam ta jang fi kan ga por menta try nga tip kan ga por dan shibon ga ya la ga jing janjar ga jing ga jing kerdo ga jing em ga jing sngo marway ga jing sngo pisa ga jing ga jing sngo leng a ga jing shit kata ka jing kluj ba kata ka jing dai tharu ba kata ka jing long terkhong ha ka jing em roi try nga tip me penyat yaki ni ki khon leng ba ki jing le ka jing em namar ba me train yaki me tenju yaki na ka benta ka jing shakri ba try nga tip ki ni ki khon jemer ki ni kendo yok soj ya ki ni ki jing pen show ken se kendo to abe kin long ki bala adkar lupa ki bala pen kre lupa ko try dengan tip ko kena men penan kam yaki nam ta ka buram ge jang me ablai halalu ki ni ki khon kin let go try shaka perthai bat ki bapang ki shitam kita ki shate shakhom habakin kran ki ki khon ki jang me try ga board jang me kan mi ba kita ki sot kin ya snow tat kita ki sot kin da tip tat ba ta ki jingpang kita tip tat bakin da kenria habakin ki khon jang me go try kin let shaka madan ban let ya lap ki gospel habakin mi shaka perthai mdei tam syukran tang da ktien hendrei ka bor kan mi na ki ablai hallelujah dua yang dekat kui fi juduk mensim mau try udan man penon kam ya ga jing em ga jong fi hallelujah nyau ga jing keman sudah ong ga tien ga jong blai fi hap jing tenjuk bon jai mau try unum tenjuk palat banyak kata ga fila hendrai rengkat ga tau la pen krek ri ga lat ba pi pen lat kan ga jing tenjuk kam dei ga belong permanent ga dei tang sipor u Jesus sau po sngi be dia piru tang ka no sngi ngam tip ne ka no benai ne ka no snem ula ben tenjuk fi ngam tip hendrai ka ne ga dei tang sipor ba blai un supply un penon kam ga jing em jong fi ha ga teng ga jong Jesus duai pengai men sim fi long bala yo bor ta sngi long gi bala sled do men ta ga sngi ya de ga bor ba ga tien gi jong try Jesus gar khu fi ateng jang u chi snga duai amen but amen try gar khu fi unai bor fi onang le gi kamba ga ji em gi jong fi man la ka sngi kemen hau try udang equip ya fi udang pen kre fi na ka banta fi yo ban shakri u kublai shibun nga sa isyam pat amen